Rishibun ya piki pe ya kaneka video temanta ka government jongka Meghalaya ha ka directorate jongka social welfare Meghalaya Shillong kala pelaj ki job vacancies hado ka sautali ki post ke velaj bade ki post prepare padon ru ki post ke velaj namanta ki security guard dan ki night guard telada pikwa ka jintip ka bakamnya pe ya kaneka video hado banda god padlada pdi ibanengkong di one page ya kaneka video ha kaneka channel sewa ban subscribe par like ya kaneka video te toke ni sedang no mentah ha kaneka video bat kini kikam kiblat kide na mentah ka child healthline hapo commission vastalia scheme ha ka state level ha ka social welfare jong ka government jong ka Meghalaya Shillong bat kini ki post kiblat kide na mentah ki contractual basis temanta ngin mata ya pi ya ki post ke balaj te sewa banya saba namanta ka post jong ka IT supervisor ki post ke balaj ke dei tangkawe pat namanta ki post jong ka call operator pat ki post ke balaj ki don hado expo post pat ki post jong ka multi purpose staff ki don tangkawe pat namanta ki post jong ki security guard ani ki night guard pat ki don tang lightly ki post bat awedi bat ka jing siupat namanta ka post jong ka IT supervisor kadai hadu arf arajar haka shibnai pat namanta ka post jong ka call operator kadai arf hajar haka shibnai pat namanta ki post jong ka multi purpose staff kadai khat arajar haka shibnai pat namanta ki post jong ka security guard ani ki night guard kadai hajar haka shibnai pat namanta ki qualification ki bapidi bandon ki long kumne namanta ki post jong ka IT supervisor kide lengba ka postgraduate ha ka komputer lane IT pat kiwe ha ki post jong ka call operator pat pide bendon ya ka graduate degree ha ka social work sociology child development human rights public administration psychology law public health community resources management na kano ka recognized university pat namanta ki post jong ka multi purpose staff pide pandap ya ka kelas 12 pas na kano ka recognized board lane university pat namanta ki post jong ki security guard lane ki night guard hakane ru kumju pide pandap ya ka kelas 12 pas na kano ka recognized board lane university at pide bandon ya ka asnem ka experience jong ka working kum ki security ha ka age limit pat ka dekat kum ka norms jong ka government jong ka Meghalaya te kumno ban apply ya kini ki post jong ki IT supervisor call operator bat security guard job te katarik ka bakadu ka bapila ban sumit ya ki application form jong pi kadai ha ka arpo tarik agos arjar arpulai bat ya ki application form jong pi pihak ban pendap lengba ka standard application form bat kumjuru pide bandon artali ki dor passport size attested bat ki attested copy jong ki certificate ba fair bat pide bandon ya ka sell address envelope bat pide ban submit pat sya ka office jong ka state child protection society child protection service KJPA building bat IGP Shillong te sabab ya apply no ya gitu ki bakwa ban apply ya kini ki post mangibata ya kini ka video te whatsapp ha kita rik ke bakado le submit no menta kana biangka pot te tang kini ki tip Kobleshibun